Kajingdi ki marep ki bami hakaleng kari lom khasi penar kum ukwai sok nyamtera sok plang ketung thamai ki dei ki berangkhang lani ompat long satia bandi hayau hahat ki bahap apok kathem ribhoi district. Habayo yakren ba Anthony Makdo chairman ko umsning town dorbar uloong bakani ki jingkhang ka dei nadu ki por hindai kulong kuma balabu bet de umin barim namarkat bampat penhat ye ki rashi ban ot yu kba ha ki pentha empat long ban wan khayi ni penyat ha ki yogi hat kathem ribhoi. Henry ko umsning town dorbar kalapin mi yakarai beman usnem ye kite kimar la ban penya yau nadu shiteng ubnai naiwing kabamut ha ka yau umsning ne umni kaban long ha ka khat pratarik naiwing arajar arkuwei. To nakalyang jong nga kung sharman jong umsning town dorbar. Hoi la sya ki don gi jing khang ye kini kimar kiban wanra siki yo ki han lane sya ki tam ribhoi ki jongi. Namar nakalyang jongi ke town dorbar nila don kum ka wei nagarai kaban penlong bakat bampat dei kepor banyo ban ot yo pa termuat ngempat la ban wanra yo ne u kwai im ne so plang ne ki ktung ne so nyamtra na stage po ri khasi ki jongi te ka kat kum ka extract rai jong ka umsing town dorbar ki bala ju penyai mentala bun senam kalong ba nakalyang jong badai jong digimar kalong ba nin pelat yu nadu ka khatsan tarik jong bunai November kata ka dei ka rai ke ba nakalyang jong umsing town dorbar ke ba ni Jule man usnam bat bandala poi kete ka por nakalyang jong ka town dorbar hi ngila penpana pa ba biya kinong song yo song hat kham tam hapo kasnong umsning town jongi kum gayo umsning bang lala ia bandi la ne ban plai no ya tu pai im ne so plang so nyamtra bat ki tung mai ke ba ke bangiong te tang kata hi ka rai na galyang kom sen ton ba ke ba nyala ban pun ma pe ba te bat la kerpat ru ba ya ki barok ki pai nong snong jong ka tham ri bhoi jingi ni da kerpat ba ngin but renti ya kita ki kirkom momen berim mensua la labu bakalong ke ka sang lane kama khamtam hakini ki por ba ikwa jingi la dai ban i ban at te kum makimen berim mo gela kren teng nakalyang jongi ni but ya kita ki ba kimen berim gela penyai nadu ki por ki bumsya tat adu kini kisni ki ba mentah hoi la sisya kumolong kini kisni mentah mot ba ki breu jengi baro labun ni ba nilalong baro ki Kristan lade hakano kunun balang hinre katkum kijing yi lan katkum kijing siam kijungi kalong ba habangile tam ki ba Tuman kimen barim ki iu mot ka saja ki kum kinem sneu kum kijing hapria kum giler kini kita gi iu te dehlor kata ka nongrim mo naglang jingi kan la ka dia ni persang ban budin ya ki ka jing ya linti jong ki longsua